away ka Masi kalayap hashen hadin ka jing Shah bording elektrik highway transformer ba klem jing care ha ka shnang war mau sao ha ka than rib hoi sep ni kat kum ka khu bor bla yo lum la ong ba kani ka jing ja kala ja men ta ka sngi ha ka bala suba ba ka te ka Masi kala lek ban bam plang henry kala kum le sha ka te ka jaka dan utay transformer ba klem jing care ba Shah bording hadu ba kanda yap sundan haju halor kate ka jingja nakaliang ka RBYF war mau South Circle lingba usamla armor mau blay president ulaong bakom ka seng kadap da ka jingsong pya halor kate ka jingja ba kate ka tang ka jingne torti jong katanat MEECL kabala bu yaute transformer klem jingke ha kate ka shnang bat kani ka longru ka jingma ka bakra wat ya kibriu kabala ban wanra ka jingja ba sosi ha kanu ka por hadin katay ka jingyap ya katay ka Masi nakaliang kaseng kala ipor sansngi ya katanat MEECL baka day bankir mardor yautay transformer panlat na kanu ka jingja basosi hadin habun Tổng khí đó chứ. Bah, duk ni kan tu kan kita smart apa? Kita smart. Oh, ketukeran tu ah. Ketukeran tu ah.